Kublai api borok ki baju snap ya ka ktian ka jong blai lungma kani ka channel kamtam ya kitu ki subscriber ki baju comment bat kwa jing penchai ya ki ba na ka ktian ka jong blai kumangi lai ha ki kubor ba kini ki sngi ki ba manta bun kila practice ya kata ka yoga kumta kani ka video ngini ya page kat kum ka ktian ublai Shepanga yoga nomar don katukuni ki ba lakli ba kum ki khun ki jong blai kalong em ban le yoga nomar ya ka yoga lawan ra da ka sarkar bat wat ka UN ro kelapun bana ba ka arpuwei ujun man usnam kata kandai kasni kamban rakhe kum kata ka International Day of Yoga ha baru ko wei ka perthai kum ta tong ini pet kat kum ka tin ka jong blai kalong em lada ile ya kata ka kilan met yoga la syam na ka ktin Sanskrit kaba ki ong ka yuj kaba mut tujuan lane ban penyesok lang kawai lane ban yakit lengkor lang ka sarkar India po ka jengilam menteri rang badu Narendra Modi rengkat ka UN bat ka WHO kila penslur ya borok kibrio makidai ban le ya ka taka kilan met yoga kanang ban yo ya kamet ka pokoj ka bakya bat ki ongru ba ka yoga kan penkoj om tang ya kamet ndre ya kamen simru ban light na ka pangkastom tes ngudai hi ban le yoga ndre kum ki khun ki jong blai ublai uba em ubadon bol lor ki eke boro ide ban yet ban tenju ba om ban shu kunruk lumar yo kalong pun man ka jingriam ka ktin ublai ka ong ha ka kitab sam kalong ka basan pusan kat khot ka ba arpo bat arpuwei ka ong ulara ela ka kti persya ya kita ki ba penyesuk bat ula pensang ila ka jutang ka shuntur jong kalong jeli kum ka makhon ndrei ka donur jong kalong ka thma ki kten jong kila kham jam ya ka umpanyang panban kila long ki wait lam balasai kini ki khot Bible bangi pule ka thau ya ka jinglong jong ta antichrist ka shintur jong ka long jili kum kamakhon ndrei ka donor jong ka thma ha ki por ki bal le no uni sim jong antichrist ni ubaile pershayo chris uju penshitom mat peniap ya ki kristan ki ba shisha ki ba ye bat bana kwa ban le ya kaman ka jong blai ki da le da ka donor baro ndrei uni sim jong antichrist upniap bat upenshtom yaki ndrei hakini ki si ki bamta umle shu da kata khatma persha ya ki kun ki jong blai ndrei ula shukran na ki kta ki ktien bajli kum kamakon panban kalong ka wailam bala sai hakini ki sngi ba Khadduh kini ki jingriam ki lawan ha ka kerteng ka kot ka khia ka shti shaki benengkong Timothy kalong ka basau kat Khadduh ka ba nengkong ka ong ndrei sim ong shai ba ha ki sngi ki ba Khadduh don ki ban hapno na ka jingai da ka ba Jingshukor ya ka sim ba syukur bat ha ki jingi kai ki ksut kumta tongini yedbnya hatu ka jing kilan met yoga kadai ka jingi kai ba bakla ne kumno namar wat ki balang kristan ro kila hikai ba kidai ban le yoga pet kum kani ka video clip hangni kini kidai ki kristan ki ong ba kidai ban le yoga ancient church, a fairly old church, and with me is Father Sarvi Muthu. Sir, my first question is that International Yoga Day is coming. This is the second International Yoga Day. What is the plans of the church? How do you plan to mark the event? No, of course, yoga is a universal phenomenon, and it's a pride for our country, for India. And I myself, as a student, when we were under training, we had practiced yoga every day. Even we used to have a meditations by reciting Om Shanti, and we even used to recite Gayatri Mantra, even the slokas like Asutoma Satgamaya and all that. Sir, you also have done yoga. Sir, tell us about the health benefit. No, I would say it's a means for holistic health, because when you talk about health, it's not just physical health. There's also spiritual, mental, what we call the psycho
somatic illnesses. Therefore, it's a holistic health that matters a lot. How do you find their attitude towards yoga? Are they regular practitioners of yoga? So I won't be able to give you exact number, but I'm sure that there will be a great number of people who practice. Because even in the morning, if you go to any park, it's always the people who come together. There is no religion there. It's the people of the locality who come together. They have the laughing therapy, they have the meditation, they have the Surya Namaskar. Well, thank you so much, sir. But umday tangki Kristan hapo India kibale umday wat ki Kristan kiba share kiri sep ngiru kilale ya kaneka yoga la penong ya kata ka balang berla ai kerteng ya balang ya kata ka balang daka Christian yoga oh la da penbelian banle yoga kala ban penong bangin syat ngin klan ngin kot ngin kia andrei nyem tip pat ba kan kata ya ka jinglong musim jongi nomor ka yoga hi ka kata met bat musim kadon ka kentien ka ba ong ba klem ka yoga om don niam Hindu bat klem ka niam Hindu om don yoga ki Hindu ki ngai ba manla uwei pa uwei uburio ha u butlum don uta ubseng uba ki kot u kundalini uba aibor uba ajing start kumta da ka bale yoga kan penki ya uta ubseng bakin yo ya ka bor bat kijing start lungba uta ubseng bat kumangala ong ba ka kentin yoga kamut ban penlong ka wai lani ka jing long ka wai abdeng ublei Brahman buat ubrio lani buat uta ubseng lani ban su ong no ba ubrio unlong kum ublei ka kitab Genesis ngi puli ba uta ubseng upun shua ya ka bat ya u Adam ba kidei ban bam ya uta uso ba ublei ula adong ban bam namar utip ba lada ubrio ubam na uta udieng jing ula ru ban junom ngini pulina ka kitab Genesis kunang ka balai kat khot ka ba arpuar ka ongkum ni bat utrai uba ublai ula ongru akmi uta ubreu ula wan man longkum uwei nangihi kat bantip ya ka babha bat ka basniu te menta ba yo un kneri la ka kti ban shimru na udieng ka jingem ban bam bat ban junom ru de te ka jingle yoga ru ka longkum ta hi ha kanten yoga ka longba in longkum ublai ba ladang ile yoga i praktis ya ko yoga ngin longkum ublai hi kani ka jing kwa long blai lade kan penlong yangi ba ngin le po persya yo blai banle meditation yoga le te kalong kabama hadu kata nomor habale ya kani ka meditation yoga aban patlilut ya kijing mut kijing perkat baro ha kapor bale meditation yoga omdei ban perkat ya ka ai nrei haban pantlilut ya kijing mut jung perkat bat haban shong ru marwai ha kijaka bakanja ha kperedan kat baka kadang don hajan u Adam ban yakran ban ya bunkam bat u Adam ki jing penshoy kimwan nrei onda kala don marwai ha kijing kanja ka kperedan dei hangta uta ubseng usawan mi ban penshoy ya ka ban hile persya yo ublai bat ban bam ya uta udieng kajing ya ka bo ublai ulakhang bat omdei tang baka le pop tang yalade nrei ka penle pop ru wat yo Adam kumjuru ladang ngi persyang ban le ya kata ka meditation yoga usutan unsayo ban penshoy yangi bat ban le pop persya yo ublai bat omdei ba ngin le pop tang yalade nrei kan penlong ru yakiwe ru bakin le pop lungba jongi ladang idon marwai ngimdei ban ajaka ya usutan nrei ngin le kum u sim debit uba perkat ya kikam bapla ublai bat kikam kiba pla kiba ublai ulale ha kajing kajong u kumbangi pulina ke kitab sam kelnong ka basis pa sopusan ka dekot ka ba san ka ong syapang kijing krau bodon bor kijing long burom jongwi bat syapang kikam kiba pla jongwi ngan perkat kumta haba ngidon merwei lani ngiyo por ban perkat ngimdei ban perkat ya ki ai jongkani ka pertai ndrei ngidei ban perkat ya kijing bha kijong ublai ya kikam kiba pla kijong ublai ngimdei ban ai jaka ya usaitan ngimdei ban le ya kata ka meditation yoga bangin ngin penteli kijing bun jung perkat kijongi ladangi penteli kijing bun jung perkat jongi
usutan unsa yo ban wan man penshoy kumba upenshoy ya ka im ladangi le yoga kamde ya tangbangi pertu ya kajingle niam ki Hindu ni ki Buddhis ki ba mani blitau ndrei ka bale yoga ka la ban yelam ru sha ka ba mani ya usutan namar ya ka yoga lawan ra abaro kawai ka pertai da katakan yam ba mani sutan ka ba ki khot ka New Age movement ki Bible scholar ki ong ba kani kan yam New Age movement kadai ka niam jong u antichrist ka ba wanra ya kata ka New World Order but ya ka One World Religion wat ki Muslim ru ki persya ban le yoga snap ya kani ka video clips khandet ka ba ki Muslim ki ong ba kamde ki ban le yoga namar ba lada le yoga kan kata ka jinge dai jong ki bat u Allah lada le ya kanu pop don jingma mndai lada ngile ya kani uta uble Allah ru don jingma shu. Brother, yoga is a form of exercise which is derived from various places including the Vedas, and in yoga you may say things. For example, I'm aware of something. I'm not an expert in yoga, but I'm aware that in yoga you may have to say certain things like Om and narrate and chant certain things. All these things may lead to shirk. It may lead to shirk. That means you're calling somebody else as the creator besides Allah subhanahu wa ta'ala. In Islam, as I mentioned in my talk, according to Surah Nisa chapter 4 verse 48 and Surah Nisa chapter 4 verse 116, Allah will forgive any sin, but the sin of shirk He'll never forgive. Haki Muslim warla kalong persya ban le yoga ndrei haki ni kisi iba wat ki Muslim ro kila practice yoga wat ka ri UAE ka ba sunsyar da kisim Musulman ndrei hakan ne ka ri ro manta kila practice ya kata ka yoga हाथ उठा के हंस के दिखाओ हास्य योग लाफिंग योग जोर से आमीन बोले या ओम बोले देयर इज नो डिफरेंस इन आमीन और ओम गॉड अल्लाह खुदा भगवान ओम आमीन इज इक्वल. So we can say Ameen, we can say Om. There is no difference, and yoga is not a religious practice. Yoga is a scientific, universal and secular practice for good health. Ka Stephen Kong Shaki Korin kal nong ba shi po ko ko ba khat khandai bat arpo ka ong ayuti ba ublay tau ulong ay ru lani ka do balaknya ke blay tau ka long ay ru hanrai ba kita ki ay ru ka ba ki gentle ki yaknya ha ki suit kan ti om ha ublay ti ngamon ba pinlong ki ba yaslok bat kita ki suit kumta ka jing kilan met yoga kamdai tangka ban kilan met hanrai ka long ru ka jing yaslok bat ki suit kuntin yoga kamut kajing ilong kawai lani aktin hindi yung huge kabayakit lungkor lang kumta lada ngile yoga kalong kumba ngilong kawai lani yakit lungkor lang bat kita kiba mani blitau kiba mani ksui lada kwa ban kilan met ban penlong ya kamet kaba syat baklan shu mare step bat le exercise kat ba pila ai ndrai omdai kajing le exercise jongi kamdai ban but ya kajing ka yoga arajars na manshuya kaktin ublay kala maham lupa ko ong ba hakising ki ba Khadduh don ki ban hapno na kajing da ka ba pronuncia shukor ya ki mensim ba shukor bar kajing ka ki ksuit kumbangi la puli mnena katuka shiti ku benengkong u Timothy kanong ba saw kor ka ba nengkong nrei umursim u ong shai ba hakising ki ba Khadduh don ki ban hapno na kajingai da kaba sha shukor ya ki mensim shukor bat ha ki jingi kai ki ksuit kani gen kadai ka jingi kai jong ki ksuit kumta kini ki si ki ba Khadduh ngidai ban husir khanang bangin laj na kini ki mensim shukor ha ka karteng ka koi ka kia ki shukor bangin hap ha ka jingi kai ki ksuit
kani kamet ka jongi kadai ka ying shong umsim bakhuai kumta la dangile ya ka aka to ai ba ka jingle jongi kadai ban long ka jing penon burom ya ublai kumbu ong upol sha ki benungkong ki koren kalnong ka bashpau ka dukot ka balai puwai hang tu upol uong namar kata lada pi bam ni lada pi di ni lada pi le ai ru to le pi ya ki ai baro ya kaban pendun burom ya ublai kumta to ai ba ka jingle jongi hakane kamen ladang ile ya kanu ru ide ban le ban pendun burom ya ublai oman le ya kata ka jing ya mani blai tau bat ka jing ya mani ya usaitan kenang bangila ban pensubah ya ublai ba ila ru ban penkre nam ta ka jingwan ka jung u kabala hajan e kumbangi pulina ketien ka jung ublai usaitan uwan ha ka dor jong u angel ka jing syai kenang bu unyo ban syukur yang ngi ki kun ki jong ublai bangin ngop ha kita ki jing hika jong ki ksue ha ka kerteng jong ka jing kot ka jing khia ki wanra ya kita ki aka ki bom ya dai bat ka ketien ka jong ublai kumta tongin long ki ba bishar benia ngin da yet benia ba ngim dai ban ngop ha kini ki Jingshukor jong ubuman iro itra